Don napdeng jong nga bad jong phi kiba lah ban ong ba ngi dap ngi biang ha ka jingim. Ïoh lehse don napdeng jong nga bad jong phi kiba nud ban ong ba nga ngam don jingeh ha ka jingim, ngam don jingsngewsih, ngam don jingsngewdiaw ha ka jingim. Nga pat nga ong ko hynmen ko para, wat lada ngi ong ba ngi dap ngi biang, wat lada ngi ong ba ngim don jingeh ha ka jingim, hynrei la kumno kumno, iwei pa iwei na ka jingim ka jong ngi, ngi ïoh mad ïa kine ha ka jingim. Ïoh lehse kawei ka sngi ngi lait, hynrei ha kawei ka sngi, ka sngi kaba bud, ngi ïoh mad ïa ki jingeh ki jingjynjar. Bad don napdeng jong ngi ki briew kiba ïoh mad shilynter ka jingim ka jong ki ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom, ïa ki jingeh ki jingjynjar, ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Baroh kine ngi ïoh mad ha ka jingim. Teng khat bad don kiba ïoh mad man ka sngi ha ka jingim ka jong ki. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi nga kwah ban ïaphylliew jingmut bad phi ha kane ka sngi, balei kein ka jia ïa nga bad ïa phi ha kane ka rukom. Balei kine ki wan jia ha ka jingim ka jong ngi. Artylli ki point lane ki mat puson kiba nga kwah ban pashat ha phi ha kane ka step. Ka mat puson kaba nyngkong, lada ma nga ma phi ngim don U Jisu ha ka lieng jong ka jingim ka jong ngi, lane ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kine ki jingeh ki jingshitom, kine ki jingat phyllung jong ka jingim kaba ngi ïoh mad ha ka jingim ka jong ngi, ba man la ka sngi ki nang kiew ki nang kiew, ki nang heh ki nang heh, ki nang bun ki nang bun na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Dei namar kata ka daw ba ngi donkam U Jisu ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi man la ka sngi. Haba ngi ïoh mad ïa ki jingeh ki jingjynjar ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi leh kumno? Ma nga bad ma phi pat ngi pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa kito ki jingeh da la ka jong ka jingmut, ka jingpyrkhat, da la ka jong ka jingnang ka jingstad, da la ka jong ka bor, da la ka jong ka jingshemphang ka jong nga ka jong phi. Ngi klet noh ïa U Jisu ha ka jingim. Ngi buh noh ïa U Jisu sha kyndong namar ngim pat pdiang ïa u ïoh lehse. Namar ïoh lehse ngim pat sngewthuh ïa kata ka jingïeit ka jong u, ïa ka jingisynei ka jong u, ïoh lehse ïa kata ka jingdon ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Ba ïoh lehse ngi buh ïa U Jisu ha kyndong jong ka jingim ka jong ngi, ngi kyntait noh ïa u, ïoh lehse namar ba ngi im ka jingim kaba lyngkar, kata ka jingshemphang ka jong ngi ïa ka jingïeit ka jong u ngim lah ban ïohi. Dei namar kata ka daw ma nga bad ma phi, haba ngi ïoh mad ïa kine ki jingeh ki jingjynjar, ki jingpang ki jingshitom baroh ha ka jingim ka jong ngi, ngi pyrshang ban leh pyrshah ïa ki da la ka jong ka buit ka bor, da la ka jong ka jingnang ka jingstad, ka jingshemphang ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga bad phi ba ngim dei ban long kum kito ki synran jong U Jisu ban leh pyrshah ïa kato ka jingat phyllung jong ka duriaw da la ka jong ka jingnang ka jingstad, da la ka jong ka buit ka bor. Ma ki ki leh ha kata ka rukom. Bad ma ngi ruh ngi bud ïa kane ka jinglong jong kine ki synran jong U Jisu. Ngi leh pyrshah da la ka jong ka jingnang ka jingstad, ka buit ka bor. Hynrei U Jisu pat u khot u wer ïa nga bad phi ba phi donkam ha ka jingim ka jong phi ïa nga. Buh ïa nga hapdeng ka jingim ka jong phi. Kynmaw ba nga nga don ryngkat bad phi. Haba phi kynmaw ba nga don ryngkat bad phi, phi dei ban don ryngkat bad nga. Phi dei ban don ha syndah jong nga. Kane kajuh kaba u Ïoannis Baptis u ong ha ka jingpule kaba ngi pule, ka jingpule kaba nyngkong. U ong kumne: To tip ba nga ïaisah ha phi. To tip ba nga ïaisah ha phi. Bad ma phi ruh phi dei ban ïaisah ha nga. Lada phi tip ba nga nga ïaisah ha phi, phi ruh phi dei ban ïaisah bad nga. Kane kaba u Ïoannis ha ka jingthoh jong u, u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi. Ko hynmen ko para, lada ma nga ma phi ngi don kita ki jingsheptieng, ngin ïohi ïa kiei? Ngin ïohi ïa ka bor jong u ksuid ha ka jingim ka jong ngi. Lada ma nga ma phi ngi don kata ka jingsyier ha ka jingim, kine ki jingeh ha ka jingim jong ngi ki nang kiew, ki nang heh, ki nang bun. Bad kin sa tap tyllup ïa ngi hapoh ki jong ki. Bad lada kine ki tap tyllup ïa ngi hapoh jong ki, kan jia aïu ïa nga bad ïa phi? Ngim lah shuh ban lait na ki, ngin sa ïap jyllop ha kito baroh. Ka point kaba ar kaba nga kwah ban ïa phylliew jingmut ryngkat bad phi ka dei kane, ko hynmen ko para. Kumba nga la ong, lada ma nga ma phi ngim don ka jingngeit, lada ngim don ka jingngeit ha U Blei, kan jia aïu ïa nga bad phi? Ngi ïohi ïa u ksuid, ngi ïohi ïa ka bor jong u bymman, ngi ïohi ïa ki jingeh ki jingshitom ha ka jingim. Haba ngi peit ïa ki briew jong ngi ha kane ka thaiñ Ri Khasi jong ngi, hangne ruh kumjuh, hangne sha West Khasi jong ngi ruh kumjuh, sha East ruh kumjuh, balei ki briew jong ngi ki ïohmat? Bun ki briew ki ong ba ngam lah ban ïohthiah ha ka por miet, nga ïohi ïa u ksuid, nga ïohi ïa ki mynsiem bymman, nga ïohi ki briew kiba ïap. Balei? Bun ki briew jong ngi ki wan hangne ban phah duwai namar ba ong, oh, ngi la shah teh da u ksuid u khrei, da u lailum laiwah, da ka miet ka sngi ka dum, baroh kine ki ong ba ngi shah teh ha ka bor jong u ksuid, ha ka bor jong u bymman. Balei? Namar ba ngim don ka jingngeit ha U Blei. Namar ba ngi tieng ïa kito ki ksuid. Namar ba ngi tieng ïa kito ki mynsiem bymman, ngi tieng ïa ka jingdum. Namar ba ngim don jingngeit ïa ka jingdon jong U Blei ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi long kum kine ki synran jong U Jisu kiba don hapoh ka lieng, ki shong hapoh ka lieng. Haba katba ki dang ïaid hapdeng ka duriaw, ki ïohi ba U Jisu u wan sha ki, u ïaid halor ka um. Kim ïohi ba dei U Jisu ba ïaid halor ka um, pynban ki ïohi ba dei ka rngai, pynban ki ïohi ba dei u ksuid. Ma nga ma phi ruh kumjuh, haba ngim don jingngeit ïa U Jisu, haba ngim don ka jingshaniah ha U Jisu, ha jaka ban ïohi ba U Jisu u wan sha ngi, ha jaka ba ngin ïohi ba U Jisu u don ryngkat bad ngi, ngi ïohi pynban ïa ka bor jong u ksuid, ïa ka bor jong u bymman, ïa ki bor jong ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw ba kine ki teh mraw ïa nga bad ïa phi. Dei namar kata ka daw ba ngim lah ban lait na ki. Hynrei U Jisu mynta ka sngi kumba u ong ha ki apostol, u wan shajan jong ki, to sngew shngaiñ, wat tieng, dei ma nga. Nga don ryngkat bad phi, nga wan sha phi. Ngi dei ban don kane ka jingngeit ïa ka jingwan jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban don ka jingngeit, ngi dei ban pdiang ïa kata ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi don bad U Jisu, syndah syndah khlem pep ngin ïohi ïa u bad ngin lah ban jop ïa kine ki jingeh ha ka jingim. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, kine ki dei ki artylli ki mat puson kiba nga kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka sngi. To kein mynta ngin khapbrip la ki jong ki khmat. Jar jar ngin puson ïa la ka jong ka jingim bad ngin pan ka bor na U Jisu ba ngi lah ban don ha syndah jong u man ka por. Bad haba ngi ïohmat ïa ki jingeh ki jingjynjar ha ka jingim, haba ngi ïohmat ïa kita ki jingshitom ha ka jingim, ka jingsosat ha ka jingim, ngi dei ban nang pynrhem ïa kata ka jingdon ka jong ngi bad U Jisu. Bad ngi dei ban leh pyrshah ïa kine ki jingeh ki jong ngi ha ka jingim ryngkat U Jisu bad ngi, bad ngi bad U Jisu. Bad ngin nang pynrhem kein ïa kata ka ding jong ka jingngeit kaba U Jisu u la ai ha ngi. Khamtam eh ka jingngeit bad ka jingpdiang ka jong ngi ba ma u u wan sha ngi bad u don ha syndah jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen.